Ki paaj baru ik football hakaling kapartei kila sya pelengo hadin baka kubor kala sapriang baka Arsenal kala pen I ka jengkwa ka bajur bansoi ya Vinicius Junior naga Real Madrid bun kila ngej baka jeng ya sam lenti jong u bat ka Real Madrid kala ban poino syaka bakut namar ha ka tokapor ka kontrak jong u ka sa tangkemba sisnam Kane ka jinglong kalapan long ya ka Arsenal ban pej benya pha ya ka lat ban wanra ya uni orang ya lekai jong ka Brazil sha England loong baka klop kalapan kre ban ai ya ka jing yarap ka bahe bat ka tulop ka bakreng ka bapen ko nguru ya Vinicius Junior Henry onda ka Real Madrid Club Football ka sngo thu baka don shisha ka jing ma bakandu ya uwei na kirang ya lekai baken sai tam jongka kala shim mardor ya ki sen jam haga baki he ka klop bat ki nong mikmat jong Vinicius Junior kilas dang ya ka jing ya kran biang Real Madrid ban wat ya ka jing so thu ka ba thamai ban wan ra biang ya une rang ya lekai sa chi sen hadien bun ki jing ya kran ka Real Madrid kala pen bahashi bun ya ka jing terwa jongka ka klop kala ai ya u ya ka kontrak ka ba khambha ka tulop ka ba he bat ka jing kular ba undang long uwei na kinong rim bakong santam ha ka project jong ka klop ha kisnam ki ban wan ka wei pat ka jing jia ka balapan mi shibun ki jing yatai ha social media ka dei hadin ba Vinicius Junior ulapan damlut ya ki babun ki post ha ka Instagram page jong u ha ka babun ki pait ba ki lamudur bagane kadai kadak ba unsa mi no naga Real Madrid hadin kane kila sapriang ru ki jing thu khana bat bun kila pen I baga Arsenal kala panlong ka jaka ka ba un lej Henry hadin ka jing kran Mark Mat hapideng ki nong mi khmat jong Vinicius Junior bat ki he ka Real Madrid ki jing ya pher jeng mut kila kut no ka jing ya dai hapideng ka klop bat urang ya lekai ru kala kham scam ban ya ki ba menshwa Shushu ru ban pen kuat no ya baro ki jing ya tai bat ki jing tharai hapo ki social media Vinicius Junior ula soy ya ka kontrak ka ba thamai ka ba penne ya ha ka Real Madrid hadu ka lai pho tarik ujelio jong snam ar hajar lai pho ar kane ka mut baka klop kadang shania pura ha kum uwei na kirang ya lekai upakong santam jongka da kane ka jing soy kontrak ba thamai ka jing thmu jong ka Arsenal banra ya sha England kala kut no Vinicius Junior undang peteng ban phong ya ka jersey jong ka Real Madrid bat balong ru benta ubakong san ha ka jing kun jong ka club ha ka La Liga bat ka UEFA Champions League wat la ka jing kren shapang ka jing yai lenti jong sha ka Arsenal kala pen mi ya ka jing kamen bat ka jing up kmi lenti ha ki babun ki ru ik football Henry ha ka bakut ka Real Madrid kala la ban penne ya la uklur menta ka jing mut jong Vinicius Junior kalong ban peteng ban yarap ya ka klop ban job shu ki nam bat ki trophy ha ki snam ki ban wan kumle shibun